Kuble pi baro sai sin pan ip yang soba pi chaka kubo narusan gari khasi. Har ga khap ka bamtan ye don bai ba polong do bolong wi nagi extra member jong ka ki CDC. Pol ngip yang soba pi chaka ka program jongi bat kham tambe ya ka jeplai por pi hapran ki babur ki kamo. Pol chom nginya keren kini ki kamo pi don ne por konsel kendal esi ki pe ba ki ka ban tip. Mo pi along meli la khasan sen pi along minister jong ka sagar jelaru. Ban matan kena mena pi along hukum MDC. Pi matan ki ki jingi fair mo ki difference ka pi shem. Hage ki arbenta jong ka jonglong no par ka jupi. Kajing PR ka bakham kong san hi kalong tangkat ni ba hangi district council kadong ka sensyar khara kalong at the grassroots level but nak kadau kajing day kam kajungi bat ki paj ba ka kham ni jan chu kham tam ha kajing day bat ki than shabar jonga sorchlong ti bat kajing day pat bat ka atmosphere hang ni ka ba kongsan du ka jing PR hi kalong ba hang ni namar ka party system kampat so thiet te ka pamut ba kadon ka jing don bet ka state of suspense ya ka sansyar ka khadar namar ba haganu no ko por na khamtam ka jing pamdon jong ka ni ka 10th schedule ka ba hang ka jing rengkang seng kamut kalau ada lupa ke inbuilt element of instability kajing bam shong scam jong KEC ka ba dei ke ba ka jing dei ba ka sarkar jala kala kham scam shibun tien rai ka ba kongsan du hi ka jing pher ngai ba hangni ka dei ka komong ong ka sanchar khadar ha ka grassroots level ha ka level jong state government ka along one level ahead but kidan lagi jong ki plus minus points kidan ki jing pher ki ba kongsan handai ka ba khadu hi kane ka institution ka ba kongsan ma na banta jongi kumkawi ni ki jai ben riu red pa jong ka negeri India fikir ngam ne ka pio ka mo instability nei ni petang kini kena kena berada pada untuk jengki mas pangga ski CMEM ke kau bukan kita kebor mah kayak gini mesti berkat upi kamu kata buat kalau kamu kasus ian apa songski tentang songski kadang kamu kata aja berkat hanga kabdan cu kejing seir namar ngelawan lupa hangni ngalong mentally prepared ngalatip baga ke district council ka bolong kumno te batlada ngiesong slam klam kejing ki ngandai we nagi ba lingo adu babalai kam ki adu mentah ti na kada kam dan chu kada jing snow lingo lani ba ngan snow ba ngadi ban seir namar tat hadu ndawan ra hi ki provisions jongka 10th schedule ngai i ba kani kala dei ka lapan up lupa haka jinglong hi jongka council khamtam ba ka 6th schedule ka claim mention AA ru chicken ten ru syapang ka party system bat ki seng sain partai kajing mamdon kan ka kamu ka angin tiap semua ka tension lu kai ka betul kam trayon na perang jopi ki MDC mo ka betul ka ruling part option lu ka ba filaman penne pat kata ka ya ka bos sar ni kai ka betul kam trai ngai ka we ka long gani ba ngide ben don ka common goal ka thong ka ba tem lon ye ki MDC baro langi don ha ka liang sensyar la dia liang persya bat ka common goal ka jongi kalong ben pentikna ba kani ke institution ke ba ndang lapoi hang ni ngai isha ya ka jing krau jong ka jing la jong ka ban sakriya upaj ba ka jai ben riu henry ke ba pendumbut yang kalong ba ka gap apreng ke ba ka council kala ban le bat ke ba ka council kale ka jing lai pelat ka don ka lo ba apreng ka jingla jongi bantrai bat kai ba ngingi trai de ya kan ni kalau ngi haban persamban penjan kat bala ba kai ka potential joga di ka council bantrai bat kai ka bangi trai ke di bani jan kai ka thoi ba kan ka gap ni kalau mo pyong mo hato kala bandi na ki nami khmar ba bagi dia na ni ki officer na ki na trai ni kai ka thai ba ta gap kawan ni babun kiliang bat ka kong sandu kalong ba kalau rum lupa la in green la besap aku jing berkat jongi
Berong ba syarat UMDC, syarat ke district council. La sisin dang la sedang dagata ka mentality kemut ngim saliatan. Ban jit yakibru kiba kensai do. But pendapat iru ke percentage of voting. Apa pinu jor ke general elections ke state assembly kahir bah depois ke district council election. Nomor beli lah khin ba kamen to da pha no subyang baik. Te bat kau ar pade kalong ba nomor baki nongjit MDC election ke ditang ki pajwa riulum hangi tak ki pajwa kasi te kata ke jing sim khia ke election ru kamdon te bat na kata kedau habang ngim sim khia ngim sim benta kamut ke quality ru kasafa ke jing dan jung ki brio ki ba biang reniang ternyot menyelam hang ni ru ka shitomno. Tahu apa nginya paham tak ki ini ki isu jong debat menfima final buat HMTP kemudian jong trade ketering iba kalapan kecuali ki para barabor ini kajelah ke jungi kakam tak bagi trailing sama ki kiwei naru fishim tiang ni mau kemudian jong trade kai ke ba POE ya kan ka wi ni ki debat men ki pon kai ke baka jeng la jong bagai ke jeng la jong manyada syata ya kata ka jai beri ke jungi kai ke POE Lada ngadai bani nujor ya ka state assembly bat ke district council ngan ongkum ni ka weapon ka atir ka ba kraw ba ka ba ka state government ka don banyadai ka jai bendriu ka de ka land transfer act ka an ka ba khang ya ka jing de ya ka kendo ka siap sikwi pat ki jai bendriu bat la pipet ha district council ka atir ka ba khlandu ka ba ngi don ka de ka ne ka an ka ba khang ka ba control ka ba de perking ya ka khai ka pateng jog ki pat ki jat benrio de nak kata kadau ke ni ke de ke department ke ba kongsan ba ke ba ngin haban penyat ngi haban administer ya ka ha ka rukom ke ban ai ke jing ada ka ba skam ba ya ka jat benrio jong ha ka jing pe pimo apa ni khirna am ke chipang ni ka department ki isa ki bottleneck ni ki ba khangla ni ki balong ki ting pengkyang ba phila balong pimba ba kalong ko ni ki department ko jang ba ke try kawai kalong ba ngidon ka an ka bala rimba kene ka regulation jong khat khandai spa san pusau but they tang dangshen undang lai le ka review ngalayo ban pulie bnya ya ka regulation jong khat khandai spa san pusau but ki rules ha khat khandai spa san pu khandai ya kene ka trading by non tribals bagi lap bagi don kita ki inherent flaws lani kijing ko kijing bambiang kiba ngilayo dianti lupa hakapo bengi shimti ya kakam but kata kalong boningkong ba ya kini ka an ngiklem update show nakapor syakapor ya kata menta ngila ya syakmat ban update kat kum kijing kala jong kini kapor ka pamenta kum kanuksa ndang la review mana kini ngilap bedan haduk life who wait liki trade kiba thamai kiba dang shumi hakini ki kendiat stem kiba bor shikata kane ka an kene ka act ka klempat yu lupa bikin don kiba kum kini ki trade ngidang kentup ki menta kum ki trade kiba ngidiban yo eka license nangta ngi sa ka jingtuko akabaidei bat kadika license fee ka license fee kedai ke ba la prescribe la slem ba but ndanga shimti mana kani ngalap ba ka ba khaddu ba la revise ya kini ki fees kedai cut sauce nem menchua but ka ba lingo aru kalong ba cut sauce nem menchua ka dor jong ki fees kalong nak kumba ai bai shun ya kani ka council te ka jing temu jong ka act kalong ba ngin penslur ya ki samla ya ki traishnong bakin mi ka khai ka pateng bat ban penslur ya kata ngidon kam ban te ala kam ya ki wei pat ki jat menrio lingba ka ni ka regulation hendrai kumbang ala ai nu kusateng hakapo baka lafat ka rung nakabenta ka mineral exploitation jongka nakabenta ka ni ka trade jongka hau limestone ngi lap ba ka siu ya ka license fee tangang lai hajar tengka
hakapor bakarung hau hajar lai te kabamut ba kishu ai ba shun ya ni ka council kapla mangi bere kum ka council lakmi lenti ba ngi dei ban enforce ki anjungi halo jong kini ki company kiba kabahe do kum kala fach kasiu tang lai hajar tengka nak kata man ka puan bayi keren PE kata ke dor basnong kita kiseng bahalang kilalaj ban kendra iki dukan balik kami nak kata apa ngi duna pelat kaman pa ngidan tang haduk menta ngidon ke strength ke total strength jongka workforce jongi kadon nyo pun riungot ban enforce bat ngahapan enforce ya kene ka an ha ka jaka haki South League district jonga megalya to super khat hi mapi tang ha yodo haswa bangan chimti manga kila don san spa tali kidukan kiba la shim license na kene ka council tang ka yodo ya kita ki san spa ngut ki san spa tali kidukan la dewan control da kini nyo pun reu ngut ki breu dikhain sabar jong yodo sakat not ligi yo shnong ki yo hima ter warok kini ki South League district digini gide ki jingko ki ba kongsan ba ki ba menda ka kenti ngini ya persang ba ngin penbet kanang ba nang ni syakmat kani ka department kala ban long ka trekam effectively ban pen trekam ya ka ikhtiar kebalasanya hangi daka constitution kita ki nyopong tam ki mo bagian enforcement mo bagian leiban check ini kita bisa haki sana sanspa tam kita kan yudu ba let's go ki jaka kai ba fila ban penduna ya kata ka mo ka juna ki workforce ki pihak plan daka recruitment pihak ban pendun ki beri teman han ko pole kawai ka ba ngi plan hi kalong ba ngin don kam ba kani ke department ke enforcement wing jongi kadiban mi shabar jong ke office kumba kalong menta ngi sakut tang ha ke office light setang habaki don kini ki raid ke bangi light iki inspection de ngakwa banyu i ba ke enforcement ke jongi sisim mapi ong enforce kumut pi pentrekam pi penjari kumlu pi pentrekam napo jong council building nanta kabaar hakapur ba lasnai kini ka an ke commercial hub jong ke Khasi United Khasi Giant Hills hapi tukipur kadebit ka Shillong Henry menta pladon hiyo sha border ngidon kiyo sha ranikor don ki shata sha than lengam kilami kiyo sha border sha bernihat ter kami kini kejuk ka an ke menta kamlong syo Shillong centric kam dai shu kaba sakut tang hasor Shillong ngila hapan let ngai kiladun kiyo shadow kitain border bak Assam but ladang ngimla ban enforce ya kani ka an kamut ki anjungi ki klan tang haka kot sada henry ha ka implementation ha ka field ngimla ban pentrek kami ki te nak ta ka recruitment kan take away nang ta ka enhancement yaki fees katur kabut kumno kabaningkong habangi kentiu ngi penkiwi ki fees kamut ngi pentikna baka control jongi ya kini ki non tribal traders kan kam klan kan kam suk yangi ba anda ngila penkiwi ki fees tan kitu ki badai shisha ki balong genuinely interested ki ba dan shisha ka jing tmu ban khai pateng tan kitu ki ban shimya ki license nangi te kabamut ba hakajaka ba ngin hapan supervise ya shispa ngut ki nong khai ngin supervise no tang shi pongut ki ban yo license tangi nang ta ka wepat kalong ndang ngila enhance ke ni ka fees rengkat ngila ya mentabat ke ni ka digitalization barokhat ki entries ki details jong ki nong khai kila rumah ka computer but kal nom long shu ba lawan manu re nang ni ban pension form shipau khatsan ligi form le sam ki nong khai bat tuju nong khai da we ka license upli san ligi dukan kitu barokhat kinja sisian bang la pendep ya kenika process of digitalization ka bang la sedang menta
kau ini kira kat sini apa kalau bah kamtam ek bah ayun si mo nak isnong yakin ki training lesson kau ini kira sim kalau bah kaya ban som darbar mo som darbar thai kum kan mo thai kam kan ko jing le si kisnong tu nu beri nak ju ka snong upan asin baki isnong bagi hablum darbar nak pos baki kam tu jing kam kata thai kan dan jing namar kawai kalong ngilabu kum ni kau beringkong shwa kalong ba ngim kwa ba abangi ong ki dor basnong ki pher na orang basnong ki dor basnong ki represent ya ka man jong babun balang orang basnong udai tang ukli jong ka dor basnong ke ek bang ngalap bun sien kalong ba orang basnong teng uai certificate ka sernat marway claim ka jing tep jong ka dor basnong ka ba ar ka ba ja kalong ba bun sien habaka 10 years jong tu orang basnong kalakut Andrei kata information canggih kamdan. Ubri wat be kasil uthap pelakut ususil kan kuno kuat sada wong kene NOC. Tenrei haba larai pada ka dorbar kamut bat ka act ru ka ong kumta. Ma tegumat ka dorbar ka screen gai. Kadai dak jing tip lam jong dorbar bala screen ni ke application but ngim ong baboro si dorbar kenya ai ka certificate dari tang orang basnong bu secretary jong ka dorbar basnong ru kala abyang nak benta kata jing temu jongi handai ka ba kongsan do kalong kani kan ba si sin bat khnang ba ka proses pada kan khamsok ngim ong ba piwan shim NOC man kasnem handai ong si sin license te ka bomot ba menta hakani ka bakiwan ya ka renewal shani kinu ki NOC ki bla palat ya ka license utu trader ude banwan ra daka fresh NOC namar urang basnong dan yose trisnong lala bende daki nongkit kam ki bathamai kau ini ki rang kami itu apa kalau pi pihak kerana ki media kalau ba ki banyo ya ka training singilong tangki non travel mo ki bas dan basa apa ka jalan keliapan Tecuma mo po kiwan kini ki mo ki company bana bara ni ki investors ki shabar jo kastit. Kita kam ta ai kata pak jo pangka ka development ha kastit ki industry ki private company kita ke. Kene ka misinterpretation haji shaka jing ka ka bang kran ka dei bet tek ha ka jing dei bet ki dukan. Ha ki yo bat ha ki shnong. Bat ka andru ko ong kumta. Ka at jong khat kendai spa san pusa ru ko ong kumta. Ba non your license day one day permanent resident of the district ti ndrai ki don pat ki dor wasnong ki ba recommend ye ki brio ki ba shuwan shong kum ki dong shong wai ki ba tho shai ba present address kadai labanla ni pentor umkra permanent address kadai Lakhimpur dan Golpara district of Assam but ikitaru gi INOC tingi ko baha kata ka level jongki dukan shwa ki badai ki trade center hakishnong ya kita shwa ngin la ba ngin jar daga ba ngin pentikina ba tang ki breu ki badai ki resident of the district ki deben yo license ndai ka benda ka pikiran ma fi bade ngisku tho ba ki dan bon ki services ki dan bon ki trade kiba ki trash no hangni ki non tribals hangni ru kim pat laban penbiang kum ki jing don kam jeng ki hospital kum bat kum tar ter yakini pede kemut ngimpej dakaju ka bangi pej yakini ki shops and establishments ngipej no ki kum ki service provider daki agencies ki bana bar ti ki bada ka consideration ka long ba ha ka ba mdan trash non ki bala ban penbiang ya ketua service ngingin grant ya ke license re hangno ka nik actor ko da hangno about trash no ulala ban ai ketua service ke preference kadai mengin ai you de bat habagu dan le do trash no rulum boleh ya ketua kam da kemat ngimdei ban recommend show ya ka license ya kiwe bapa bidan hon lima kamu ini ki le se mo gnim kamar ki ba khamya kamar khani ka council ke jui ka jing ijo pi kini kina mai ki ki wi ki jing tan kam ni ki chipan bha ki ba ka council hi ba oi ka dan kam ki ba kham kosan ki ba kham khaman ngas ko tanat ban ong ba ha kani ka kenti nge i bangi don ka team ka kanhon jong ki nomi khmat ba ki ba long well meaning
ki badon ka jing temu ka baba but nak kata ka don ka teamwork te ki jing don kam ki jongi ki long shisha ki babun but kani kadai ka institution ka ba rimdo ka barang ne napikan hadin jong ka jing yo ka modern India hadin bang yo ya ka jing lai lui ka state government kadang wan ha khandai spa nyu pu ar ka district council kelawan art house nem shoy kata te nak kata kadau ki challenge ki long ki ba bon serta bah kum kanuksa tang ka ka bengi kran mana ka ni ka EC ka jongi ka jing penne pensa ki wa ki jongi ki wa doi ki water bodies ki jongi kani kala di lupa ka mandate bala ai ka council mentanda ngi ye docket kadon ki hanu ki staff ki jong ka department mo fisheries nangta ka preserve ye ki water bodies ki om bun na ki la ai duty ki bikin upguard MDC hostel ba komta ter tekamut somewhere we have lost the focus ka mandate ka jongi ban penne ki ki wa ki jongi kadai ka ngidang ikran ni ka world environment day dang men shisngi te menta hakata ka ju ka pertai ka kran chapanga ka sustainable development ka belong eco friendly nging la don lupa ya ka constitutional mandate bane da ki wa ki ki jongi re ya kata ngla feel te kita ki ba ngi hap pan shimti biang kum ke district council lada ngidang de belong relevant nang ni chakaman anta ko ide popol gibing ni kolong mo ka ba lesi ki samla ki ba ka juk kham taw juk ta ki long ba ka district council mo dan ka ba jan lesi ka ba khamen re harum tai ka ba dan ka kanun ka policy of recruitment ka ba kanun transparent lesi ka juk tungka ko sha thung bai ka ba mon man fancy jong u MDC ni UM pidan kanun ka juk tu ba prakhat lo ka ni mai iba dan kam ba ka wei aka entry point bandrung kam rung jam ngi haban inses ya ka quality te ngangan favor ya kane ba ngi dei ban pentikna ba kalong free aka atmosphere belong like luit kecing jit kam ka belong transparent ka jok kapor ka ba ar ka ba kham kata shu hang ni council kalong ba ngai i badan kamru ban bu ya ka cut off point ba haba pirung ha ka kam pim namla ban poi walat ya ka to ka post kani kam dan ha ka council kaya be seniority te ka bomot ba ubri ubas dang na ka pos kumpion ula ban poi syaka pos ka ba shalodo te kini gede ki benta ba dan kam ka restructuring ya ka recruitment policy dan ong me ko mas nang demo pon halo kini ki mo pitung jitu ki bol ki ba pitung ka community ba philaban pon olong ki ni consider ba kadon ka ong pim ne ka ina seperti ni ya ka ka ba ngingi temu bat ka ka bangila ban pendap ngin persyang ban penyajan ban penya kenduk lang kini de renga kan mau ya ketu ka jingong ba lada kidan daki hajar teliki dok ha kiba kasngi kala katang namar ka kala tabangan te kajing persyang jong brio kadiban long ba kat bala ban berat yiki ni dok ha sepo baki nom yap rela dang ong bang amla ban tam lut ya borok ki dok ha te i lut ya ki borok ki yap lut hang tu kata tu kalau kompet ke babakla dengan persyang ba lada kidan aspak lagi dok ha ki ba syatang ka ski ba de ban yap no la dang ala ban berat sepo teli biang sepo bakin kata ngasim ngalong bacop kenapa pun tak pim ni itu building bylaws of hima ni pila chimney stay to ko pila kan ni media kala alo kan tum ta ka building bylaws building bylaws benda ka sa satang ka jingi kendu ka jongi formal meeting pat ka sarkar chala te hendrai haswa jong bangin finalize ye kini bylaws ka issue ka bami du menta kalong
kenika support na ki bank ya ki brio ki ba apply ya ki building loans te ka ba ngila pensuk menta ka long ba ki ba bun ba ya ki brio andang ngila take up ya kenika kambat ki bank menta ngila issue da ka NOC na kaliang jong ka council ba ki bankin proses bat kin sanction ya ki housing loans jong ki ba te kenika anang ya chakabat ha Wis mun pon. which would Wis mun pon fi.